Kulit perlu berok sisin dengan pedang subhai pi kini ka channel jonga but kani kini video keba nganle halo jung coronavirus ki kum ki video beladap ngan IP ki update kiba dan kam bandang dangshen kat kum kani kesngi hadu kani kesngi keba ngale ini video kata ka kalau balong ka khat terik jong benai leber benai match arjar arpo tiga kerteng jonga kadi Ferdinand Rani but ngajuli ini video janman la kasni halo jung coronavirus kram pi pin yo ke jingtep ko bania ke besai bo pin light nya ki khubor ki bam day te bat ya ki khubor jonga phila banlap ru ha ki benta ki bapher pi rinsan bapher na ki website ha ki internet ki jongpi bat ki ba ka sarkar hi ka pelai bat kumju ka kum ka WHO ni ka World Health Organization ka snat rekam jong pat ke khia ka bapet ya ka perthai bro kawe te kindan ki kato ni ki kimat bangakan ngan kata kani ka step menta te bat ka bading kong ka dei ki update ki report ka bar ngan li ya ki comment ki jongpi ki ba phila comment te bat ka balai ka bakuntu po comment hi ki jingkeli keli ki babun ba ki bakeli badang dan ha pedeng ka jing ka ba jing bam shai halo jung khnyang jingpang kumnu ban itu bat kumta terter te mentawud ngan lek ban an IP ni ki update jong ni ukhnyang jingpang ke balong keleng selak berthai ke ba phila ban yo na website jong ka WHO ka jong ka World Health Organization ban kum jo ka ya ke jinglong jingman hang ni hari jongi ka nungut ki ba yo pang ka nungut ki bala khia ru ka nungut ba ki bala khlat sungusi te ngalai IP gini ki report mentawud ma te ka kadkum ka WHO ni ka World Health Organization adu menta ka kharprat turik kani ka report ka baki penmi ne mesta tibat kan adu menta ka sngi kalong ba kibala yo uni khnyang jingpang kleng selak kurthai nadu bu khi uni khnyang jingpang kalong silak nyep khlai hajar sispa khat argut ban kibala khla no kide nyau hajar saus pa arpu hunriungut te pratli kiri ki de kibala yo thmai yuni jingpang bat kata kalong hakini ka sau kata kiladan do pratli kiri kibala yo iban yebet uni jingpang te nalor nata ka WHO ka pelajru ya kini ka yakini ki number ka nut ki bah India kibala yo ini punya jingpang kata kalong ka WHO ba yo ba phila yo na ko ka Ministry of Health of Family Health Welfare Department jongka India kata kalong bah India shispa lai punyungut kita giblayo ini khnyang jingpang te nakita apply ngut kide ki badang yo thmai hapo kini ka sau penta but laingut nakita giblayo ini khnyang jingpang ki lakhlat no te naka ha India pa ngan batai wood yakini ki jella ki bala yo uni jingpang ba kanut ki bayo uni jingpang bat kanungur ru na pring jungki ki bala mi no hospital nomor bat ki yo ka jingkwat mo te shwa bangan le shani ru shani ka bentang fa shum pencai ni ka wei ba uni khnyang jingpang katkum ka WHO ko ong ba 30% ni ki beri ki bayo uni jingpang haji sha ki la li phayeng ru ki la mi na po hospital ki la li phayeng te kabamut ba hoi nitip syai kedar ni kani ba udawai 4 yo udawai ban penjam 4 yo penban rei ka jingpang kalong ba phila ban yo ini ka jingpang henrei laradi bayo makanaru ka 30% na kita gi bayo hadu menta laong ba kilayo khia kila kwat ba kila poisi mo ka pin syai bai ka tama ti menta ngan ai kini ki number sebab sab ma hapo Andhra Pradesh bela confirm di tang iwe te Delhi kidan prangut bela confirm bayo ini jingpang but armut pat la discharge kamut kila jam mo te Haryana kidan kumba khatsan ngut kentup ki briu ki ba nashabari kita foreign nationals ma te ki hapo Karnataka kidan khatwe ngut ki bela confirm nata Kerala kidan arpusau ngut nata kiba arpusau arpun riungut total arpun riungut bagi bandabar te laingut nak kita kamut kani kade po Kerala laingut ki bah Kerala ki layo ni jingpang ki li phaino sapo
ke liphai lagi yang kisam te Maharashtra live hundriungut live hundaingut bat kibanabar nanta Odisha iwe Punjab iwe Rajasthan sangut bat laingut pat kibala liphai no shiying kibala kot nanta Tamil Nadu iwe Telangana san na Telangana ru iwe ilayo kot bila liphai kajumut ko liphai shiying te nanta Union Territory of Jammu Kashmir laingut kibala yo Uni Jimpang ke hapol Ladakh ndrimut kibala yo Uni Jimpang Uttar Pradesh khat sangut kibala yo Uni Jimpang bat sangut kila liphai no shiyang komod kila kot nanta Uttarakhand iwe bat borok hat total ya kani ka jing ya kani ka kibala yo Uni Jimpang borok hat hangni kalong shispa lai pnyongut kum balong hi na po ka dalu echo bat kibala kot Uni Jimpang kilong khat saungut borok hat na kani ka shispa lai pnyo kiba pang bat khat saungut kidi kibala kot ti kibala yap ru kidan sungsi badan kibala khlat no Uni Jimpang kita kilong laingut kibadai hapo Delhi Karnataka bat hapo Maharashtra kini gidi kiba fi dan kam bantip kat hadu bentak ti nga so comment hui kaliang bepi comment hapo comment section hapo jong kini video ki bang ada tham ti kidan ki comment ki ba sutanat kidan ki comment ki ba kali kidan ki comment ru ki ba pi kali ki hakirukom ki bomdei ru ha banong tama mlelai kita kijing artin kijing bam shai ki jongi ti bang sutanat nomor blai ka penpau shai nomor ka kijing thu jong akum kum nong shai ni video ka long ba banai pi ke kijing tip ke bania ti bat nga su comment pi comment ke bomut pilapet ye video mo ti ki dan ki boong ba hapo comment section ba kidan boong ba ladang isong na haying ti kumnu ngin yami shabar kumnu ngin likit ngin bam dai ti nalo ong pi kani ko we ba ka jumut banong ban numi shabar ka bomut ba pinkiar ni kijing tungku pat ba ni jak kijing kenu pat ba ki balong yajan ti hendrei lada poi haka thit kapet long ya kata ki bam la kiar ti kumi kita wa mbansi banet perman hai lada philai kidan ki kendon ki ba sarkar u ka ai ba phi hab banle kita bi khot ki hygiene le kijing le khoi ki balong ba phim pidan kam ban kiar ban kta ki jaka pa ba ki balong ki lada pipli jingkhang ki dikinar jingkhang bi pipli la ni ki reling ke jaka ya lenti bat kiwi tiba lar pipoi ban kita ki jaka pa ba kan ma ban sat ki ti jong phi tak sabon ni hand sanitizer ani da ki hand wash bat kum ta termo ti ka jung thmu jong ka sarkar ban khang no ki school ki college ba ki wei ka dei betang ban ya da yangi na kata ka jing ya tengku pa ba ka jing jan pa ba kan re ka hadu menta ngan keren da ka basai hang ni hai ni video ka hadu ka khat phra tarik na sarkar jong ka Meghalaya but naka WHO kumbaka ai yakini ki number ba hangni hapo Meghalaya 4 dan but what haki state ki ba hapo north east ru 4 dan ti pim bat dan kam than bantiang hadu kata pim dan kam hiru bantiang nomor kumbang ngapen paw mene ba prapo persen kini ki bayo apang ki layo kot ti bat ki dan ki number mene ki ba ngalai pi ki ba li phano siang hoi ki kerteng jong ki kam disclose hangni te Andre kani kadai ka bami kani ka sus kadai ka batikna ka badina ka sarkar jong Meghalaya jong ka India but hapo Meghalaya hi 4 dan kini bayo opang te but ki ka ya kani nga ko an pensai ba ngamle ya kani ko an pensai ba kalong ba nga khamle ya kani banyo pisa mo ya kani ngale naru ki video beladak ngade pensai kani ba ka YouTube kamla ban si ngi ya banle ini video bala pipe hapo jo kani video khajing sha hapo jo kani video pinlap bakan dan koi ka link ka banle ki website jong ka health department jong health ministry of health jong ka India ba pilap ban lap ki statistic badi ki pilap ban lap ki statistic but ya ki
ye ki number ki bakin batai pi sepang juni kunyang jingpang ti henre nakani ke video ngam yo pisai nakata kada pinlap baki duna bagi youtubers baki bagi balik ya ka bajudan kini geran YouTube bikin le yakini nomor ba kani diga ka baki ki im jahpo bat lada kamsiu ye la kami ye ka pabami nakani ti kan jenjar bha ladangi le ki video ti perman rei kani ka bang ngale mon so bha bat kamdan ye ru ka bami nakani ti kadai bit baro da benta ka jingtip jongpi ki bayasa ki parajat benriu ki ba yadan kani kari ki jongi khang ba phi phin light nya ki hamsaya ni ki khubor ki bamdai ti ke jingkli ke ba phi yakli babun kalong ba ngang ayo ba yung kli arsngi ngang asnria ngang jurho ngadan dap sedem mental astio la artio kumno ngan le yanu ngan le hatu nga haban ni doktor ni hatu nga haban ni health center hatu nga haban le sim dawai no ti kejubab kabasai menta kalong skap ha kani kalong bala dipidon komite ki barokhoi ki jing skokya hakamet ki balong jing jer ho rakhyang jong pi ani dap shadem ani pang kamet kaphat lani pisngu dan bayong khli lani kumayo flu kumba pisung thu la kamet kam su shat nakadaw ka jing nakadaw kamaryang hale ka jing kala kamaryang ti Pimdan kam banlet chikini health center ni pimdan kam banlet peni doktor kabar kong santam yamentahi kalong ba pin call yakini ki number ki ba ngangan ai pi kini di ki helpline number nati phila bani ani ki WhatsApp i jongpi but ngala phone yiki but ngalayo bani keran ru na iwe ni ki bapet ya kani ki iskasil district itai balong iba edi la pi phone yo hautau number phila ni keran iba edi in batai pi ke e ba pi de banlet ada pi lada kadai insakli pi jingkli ki babon ki banga ngan numshim ya kata ka benta ba kata di benta ka jong i ba insakli pi insabatai bani asusu ya pi halor ka jinglong jingman jungni khunyang jingpang bad omda kata in batai ru ya ka jinglong jingman jokamet jong pi lada pi batai kita ki ya kita ki jing so shitam ki jong pi kamet ki jong pi ye phimdan kam bantiang ka sarkar na health department ke uni number de jong health department ke kila ai ki district baper jong ka Meghalaya ti subha phun uni number ngan chuong da khtien hang ni bat ngakwa ye pi ba phin tho mo ti snap ha phila ban repeat biang ru kam lelai ni video hapo East Khasi Hills number uday Hinyau not prasan ar pra iwe lai iwe hinriu nomor sisiem Hinyau not prasan ar pra iwe lai iwe hinriu ladai West Khasi Hills but Southwest Khasi Hills number uday Kendai Sau Prasan Lai nata Kendai San Lai Nyau Lai kalau mesisin Kendai Sau Prasan Lai Kendai San Lai Nyau Lai ngan bu ru hapo ka video mo hapo jong ni video ngan sabut ni number nata wood West Jainta Hills but East Jainta Hills kadai Henriu not Kendai Henriu not Kendai Henriu not Kendai Lai iwe san no mesisin Henriu not Kendai Lai iwe san nata West Garo Hills but Southwest Garo Hills la pidon chini jaka number uday Kendai pra Henriu sau Kendai Lai sau no mesisin Kendai pra Henriu sau Kendai Lai sau nata dari pidan ribhoi pin call hu number balong prahnyo san arnod sau Kendai anong biang prahnyo san arnod sau Kendai but nangta East Garo Hills but not Garo Hills Kendai sau prasan iwe but iwe lai ar no biang Kendai Sau Prasan iwe lai ar but South Garo Hills pan kadai South Garo Hills kadai Hinyau not Prasan iwe not Sau not Riu mo sisien Hinyau not Prasan iwe
not sound not real. Te kini ki helpline number la pi call ye ki pinyo ke jing yarap bat ya ke jing sai halo jong coronavirus bat ke jing long jiman jo kamet pi bali ngong pi kani kalong bala pi pang mulu mala la pi le sim dawai no bat baru la ki le yang sekeju ko jaka bat jing sha kam dan kam pi ba pin le jo ide ta ba yang khle mulu mala ba pilala ban penjam tang ka tu kan niru henre dak ba pile chata yo hale yo don gi kiwe gi ba kham shitom jor yo pile yo pi hale pi yo shitom jor lang sama pi lani yo pi pen yebet pen ban yi kiwe bat ki jingma ki dang khambun chu pen ban la pile hakun kita gi jaka ti subha ban kiar na kani la pi snow shitom yele call huni number ba pin yo ki jingara ti hakiwi ki benta jong ka perthai hapor bi ki lap uni u jingpang la da munu la ki lap ni jingpang ka jing ai jongki ke jing ajimut joki ka long ba ki dei ban isolate la ni ban pen kriya la di marway ba bikin kin yit khmi la di kin khmi la di ha kanu ka benta bi ki don ka met ka jing long jo ka met bi ki hap ban call ki helpline number ki ban ai jing ki om ban lech ki health center bat ba kala ban kata ban ki we ti hang ni hari khasi jong yiru ham ga yaru kin le kumni kumjo ti call ki ni ka number la benta ki jing tip ki ba bania ti nalor jong kani ngan sa ai shu ikwi video pat ki jingkali ki ba ki sepang du coronavirus bat ki ba de ban le alai pat hakoi video kan mai lang hang ni bat kani ka de ban chu batai ye phi tang ye kata ba ke e ba phi de ban le lada phi sngo shitam bat ni kiti ki helpline number ngan buru hapok description sngo ba ban pe bat lada phi dan kanu ki doubt le ni ki jingkali sngo ba ban subaban kali hapok comment section kan dia terkong sentur te to tang kita ni bang wa benong te ke family le mendan kam ban tiang mendan kam ban khi jingmut te borok khoi kani ka de ka borok khoi kani ke jingpang ka de ka bala ban yadak hoi menta empala ban yo uni dawai ban re ka ICMR ka de ka tanat ka ba pet ka basnai kini ki dawai dashin berle research ni dawai dashin juk India ki le menta ban wan ra new vaccine but ke wal hapo America ru kila ile ban test ni ka first phase ka ba kile uni vaccine ban test ni vaccine ka ba mot uni knyang jipang ji sha don be dawai tam shlok ka simpor ban yo uni dawai mo te pinre pimdan kam ban tieng namar ba uni knyang jipang la pio makanaru kadan hadu prapo percent ka chance hadu prapo percent ngomong ka chance ni prapo percent ni ki beliau ki bayo ini jipang hadu mata ki yo khia bat ki bayap ki ba khlat no susi nakani kilong ba ki ba kham gula kham no kamet bat London ki jing sitom lupa te tang kini ki khobor bat ki report bagi jing pentip ki ba khendian te la dangdon kuma omane dangdon ba ki jingkali subha bu hapo bat share kini ki video kadi ka berit tam ka banga ngala ban le na kaliang jonga ngadi upai ba aku mapi bat ka dei tangi sukya ka jonga ba ngan sam kini khubor ba kini ki jingtip te phir ule kumju na fidan kini ki jingtip ki ba benia ki ba tikna ba ki ba shai te phila ban le kini ki video ru nga kentu pi bat nga ai men si mi pi te la video youtuber ni la video unu te ngai mesin mi ba pi phen le lang khna bengi ngin ya yo lang ka jing matoy na ki jing tip ki ba pi dan ki ba tikna ki ba shai but ki ban no mi lamba kala ya ki we te tangkine kudai shiboi